Kajing ban kajing dok, kajing kerdo ha kajing embryo. Bon sien kapenlong yau no ni kanu kabrio, ban dok jing kermen bat ban kenran din no na kajing temu ke bakidan. Henry gidan pat ki kat tu kat ni ki bele persya ekane da ka ba IT met bat mensim ha kajing alam ublai. Da kajing kersan ki kat tu kat ni ki riu isnai bat da kajing terang ban yo shisha yau sok kajing job. Ki la shisha ban poi sekathong ka baki kwa ban kenjo ha kajing em jongki. Kini ke kubor kedai halor weu samla rang ba uba bishar lang pingrop lai pusau senam karta uba nagasnong maulengat ka bahap apo East Khasi Hills District. Uniu samla ubala trei kumu principal ka Tiwel Hi Meadow Terrace Higher Secondary School kapadan hafut zero Nagaland nadu senam arjar khat ar hadu senam arjar khat nriu. Pad uba hikai menta Hasin Michaels Higher Secondary School Omsning. Uniu samla udairu convener ke Jela Meghalaya hakakenhon jangka All India Education Forum AIEF. Hakapor uniu samla ulong kumu principal ke Tiwel Hi Meadow Terrace Higher Secondary School ulayok ban pediang ya ki khusnam gi babon ki bakentop ya ka Bharat Shiksha Ratan Award House Nam Arjar Khatsau ke District Teachers Award Arjar Khatsan ke Indira Gandhi Priyadarshini Award Arjar Khatsan ke Best Indian Educationist Award Arjar Khatnrio. Bololong ru bakna tamban yo ek State Level Teachers Award House Nam Arjar Khatnrio nakatanat puli puthi ke Sarkar Nagaland. Hoon ngila ban ong bolong shisha wei ubla poi sakathong Henry ka jingya lenti jong u nadu kipor bo dangkhna ulahab ban mat ya shibun gijing nadu ka jingdu no ya la ka jong ka keme hakapor bo dang dan tang lais nam karta bat kumno ulahab ban bela ban yo ka bai pule ka jong u nakaliang usulong mil ula yo banyakran barupa bisa lang hakabau la batai halor ki jing ki bola mat ka jingya lenti jong u bat ula kran ru halor ki kam ki bola le hakapor ka bo long kum principal ka Tiwel Hi Meadow Terrace Higher Secondary School. Kebanam kong ngakwa banengo yublei na kabenta ka jing ka khu ka bola ta se ka jing em ka jonga ngadei ukhna bawan na ka kasam ka badung ngadi kun swet hakaba image ngai la klan dodok pol bang dang dan laisnam badi paru adim la klan me la phen lai ingi sawmuch para tam badi me ibe pa ye kajinya linti jonga kade kapa jenja par ka basa sat atu kata kata hakabang haban mat asibon kijing khamtam hakapol bang adang puli kum khanarin hakapol tlang haban bela ban kelsian yeladi banjo thit kon pat banjo by school pada kapol bangalai akipol long school ngajulet cha kilengkha manager rap imi bet pa ye ki kam ki jam ki jongki ngajulet thanga bari pa ye ngajulet di kubi bet i sha ki jaka pa per social long kuma pa api bali but hakiwi pe ki jaka henry kai pat ka pa pelong yanga pa ngan poi syakani ka thong mangan yo shibon ki certificate mangan yo shibon khusnam kadi ka chingchan ya tli talan hoblei ka bankong pat ka baal pat kadi ka chingtrei stom jonga bat ka balai pat kadi ka chingkashan ka bangayo nai nasam na ki bahi ngasam na ki parok prajon ki bacu ai min sim nga bat ki bacu pensur nga man la kapol khamtam hakabai dei bat kapuli puthi kumno ban kenti kapuli puthi tini suthu ru phila ju hikai ru chapo Nagaland kai kanta pi pno phi man phai no ngalit chena kalan ngakwa bani thu ipi ngalit chena kalan hau snem arja khat a bat kaching le chunga chena kalan kadai kum kaching post new hakabangam khmilenti ngan poi setai idon kibri ki bapun ki ong bagi dan kam principal aku ke school tengaru akata ka jingkwa jonga ban pen i ki sap ki phong ki ba ublei ula ayanga ngong tong lit persyang teuslam aja khat ang lit chinakalan kumbang la debong pat kade ke jaka ka ba kham changai na pok ko hima kumba alkanta kade pok ko ke district ka ba ngong ka pek district kade ka sub divisional kadan ka sub divisional office ang to kaya bang apoy siya kata kajaka ngasyam ba iladi ngalong kum o brio o bam soto iki air namal ba kaktin jongki ngam soto ngapet ikor kom im jongki ro kalong pher nangi emrai ngong ngawan chani bat kaching thumu
dan ni pat commission mengenai nak kebenta kibriu nama nak kebenta conga ngamdan chat benriu kibriu borok kidai be kicing tau chung ble ngam ong ba kidai kinaka ngam ong ba kidai khasi ngam ong ba kidai ki nepali man ngacu ong baru bol kapol bangadan hanakalan ladang adan hanakalan ngadeu naka baladang adan hapo khasi ngadeu khasi kecing trai conga ngantri kumjo Daus nam aja kat am, ngapoi siya kataka caka kapa kikot ka futsero kadai ka caka kapa kret tam po nakalan, bat ka caka kapa trong tam po nakalan. Tita ngapoi hang tu ngasyam ba kumbangal dab ong ba kalong per na dong syadong. Te ndang ngapoi hang tu ka school ngapersyang kat bala ban sunguh tu syua ya kerkom im rukom long jeng kibriu. Hadian kumba albanai labenai ngastang ban trikam. Ngastang ban pentrikam ya kaplan kapangadon kumno ban kentiu ke school. Te haus nam aja kalai kata ke school ka pemi result 100%. Hak bangim kemilenti ba ke school kanjo 100% nama bagi kena kelas 10 atau nam kemdede kena kibabian. Te haus nam aja kalai nga sedang biang ban pentrikam katu kan itali ki plan ki bakhambana ka benta ka puli puthi ha kata ka school bat kumcuro kata ka caka taus nam a caka saw ilala ban penmi iwei topa teli nang ta haus nam a caka saw nga persyang ban tho ka application cepo ka Nagaland Board of School Education ban ai no ka regular recognition ya kata ka school namal bahpo Nagaland ki school private ki purely private ki don lightly ki skendon ki ba ki haban yo ka chini thu na ka sarkal Nagaland na ka nat puli puthi pat na ka Nagaland Board of School Education te ka school jungi kala yo ya kata ka chini thu ka ba ka bangi ong ka professionally permitted hendai dan kamanta ya ka regular recognition Tengah persyang utus nam ban yo regular recognition kirawan inspect bat kisham bagi dan katu kan ni tadi kijing duna ha kata ke school ki baladap jia house nam ala charge pau ala jak kendai te hadi nang ta nga persyang kat bala ban wat ke ai kata ke jununa bat ke ai kijing bakla ban ngalap ba utus nam ajar kendai ajar pau ke result ke school kampoi prapusan persen Tisi sini ba kaskul kampai prapusan persen kamut kaskul kanom la banjo ya kata regular recognition na kebentasan senam kenti kita banjo prapusan cecong te ngong danga kenme kita kisnem te ngong haus nam aja kasang di banjo ya ka regular recognition te ngap no te nga peteng kam ki ban le ban kenti kaskul nang ta ngastang ban Yatho yaki brio yaki ai ke ba khamta mi pa yaki ai bang mot banne ak school kiru ki ai ke jingban chur kiru ki kshane nga kata ka ai ke bang mot banne na kapin ta school hadinang ta house nam a jakat saw ngastang ban tho application chakbot ban ai jingbet ingi ban sang yaka 11 12 hadinang ta ki wan inspect abagi wan inspect kilap ba na dong shidong kapyang Di house nam acha ka saw ki ai ke jingbet na kabenta ka school jungi po Nagaland ban pleno ya ka 11 12 te how chu use nam na stangru ya ka Bharat Scouts and Guides hapo ka ta school pada how chu use nam kawan kawe ka notification na po ka Nagaland Board of School Education ba kinu ki school ki pakwa ban stang ya kani ka GESE kita bagi ong credit examination spoken English kila ban stang bat ki haban enroll ki kena ke ban penung ki kena de nang tapan ki habru ban seal te ngatho ke shi che ki me ki pa bat ki mi pa ki pha ki khon ki ong ba ka dei ka ai ka ba compare ban yo mungkin kalat namal baya kata ka course kinwan pait ni kinwan assess da ki brio ki ba ka Trinity College London ki thum tengah syam shisha ba kata ka
kata ke bang ile ke dei ke ba namal ba how to snem ki khana chung ki le bha ka ta exam but adu menta ki khana ki ba shim yu ka ko sa du menta ki ki khana ki ba pyang bha kham tam bo ka rukom kren ji ka krin phareng ki don ka ba life ho san gut ki khana ki ba shim to snem wat adu menta da wat adu menta du snem tam la mi na kalan du snem shitang la banong ringa shamba anda ki phone nga ngo tho ba ka rukom kren jong ki but ki daladi ru ki ong ba sel dang along ko bang along dang la ban kren dang la ban na tei ya ka jinglong nang elam junga dan leadership quality ka David na ka benta ka to ka course ka ba nga attend na ka po pi don ma pi te ari nang ta house nam arajal khat san ni yo ya curricular recognition jo ka school but ka dei ka ba so tanap na ka benta ka school ha ka ba management kita songo yang ayah kata kecing trace tom jonga but how to snam ngira khiru ya ka silver jubilee jong ka school udah usnam mo bang pun kam shisha ka pa ni haban pen krek na ka benta ka silver jubilee jong ka school nama pa kata ka school ka ba ngatri kade ka school ka ba ki ai teng how way o pastor jong ka nem baptist pero utak pastor jong ka nem baptist di ma u ba sedang ya gawe ka center po Shillong hacan biki po Juria ka bagi khot ka Shillong Terrace Hall udah mu ubas tang ya kata Nalor Baulong kumu General Secretary ka Talent Search Sports Development Association ula pentip bada ka jingan trailang bat ka Stadium FC ka bana Bangalore kidang pen kre ban place ya ka center ha Shillong ka ban ajing hikai na ka banta kiriuran sap ha ka jingan kai football kindet nga kwa bani thu ipi sipang gani ka jingyan di jonga ka bede but ka sports pitem nga di brio be sports na do dang rit ndai nga dei por brio pus new box number bangawan na king kasam ko badung ngamyo kalat patang ban isim menta kinu ki sports like dang po school ngin yakren sipang wat tam ban thit ka bot ngam nginum don pisa na tam ban pam chen char man yo ka ba mo di kun set ngwan ki sam ka badum henry anta ngala don na po na kalan ha po bang na kalan mayo kalat kom principal ban yalam yi khna ban simenta ha ka football tournament bat ki bi bat ki jing la kai ha po na kalan ha po district bat ki wi ba ka chaka dei haka tu ko por bang su thu ya ka chinan kam ban involved la de ani ban pensul no ila de ban dan menta po ka sports ka wi ka dei ka ta ko mga dapong ba bun sin ki school jingi ngin don ye ki physical training teachers ani ki kino hikai ki ba long specified aga to ka feel kiba boni ki school kham tam ki school nong gandong ngin lab ba bon ki nei kai watang ki subject kiba ki de ban shimru watang ki course subject ngam don nei kai handai ban yak dan chipang ki ne ka dei ka ba ka dei betang ka ching post new hoi apo Shillong ba ki wi ki be ki chaka ki khamong so let's say ki la ban don ini ki nei kai ki pe ya ka sports ki pe ya ka bat football ki pe basketball ba kam ta tel Henry kat kum kecing syam jonga ngalap hi ba ki khana anong kondong kham tam ini kran sipang ki khana anong kondong apo school ke myo kalat nakadaw bam don no hikai bat ba pli be college academy ru ke myo kalat namar ba ke jingduk ka khanglat ki te haka pa khaddo ka jayu ki khana na po nong kondong ki shila kai po shnong ki shui la kai keleng jaka kuma ong la kai posti ndai kim pawan kindet ka be dei bat football kumba ki lami ekini ki khot football mana kini ki sngi ki be thu banga dei brio ba charap ya ki khna ki wan na kai long yin lam sam ka baduk ni ban ban ong ngila ban ong kita ki under privileged children hoi ha ki sha ngalai rap ka to kenengun but ki babuni khna ki bangiram la kiom ta ha ko mela ka jumki but ngakan men scam ba ha ko kiski kin salong isha kita kirang ila kai
kibala menurut anam ya kecela jungi ya king kesem ke jungi but kandiat sepang gani ka football ngasih kuat ong ba menta ngidang ya penkre rangkat pada Stadium FC Bangalo kau ini ke klub ke ba paunam dan ni ke akademi apa Bangalo kena penkre ban play ke sentah ni apa Shillong but kandi ka burom ke baklau nak ke benda ke jelam Meghalaya jungi ba ke akademi ni ke klub Nepal kan play ke sentah apa Shillong hendai ngasongo pat ya obli uba pen itu yang ya way u coach jong ka Stadium FC Bangalo uba day lamba jong u pangala banyak keren banyak kendu ya ka director jong kani ka klub hagaba makiru Indonesia ka jingtmu banyak rap ya ki kena napo kani ke jela ke jongi kamtam ki bawan na kalong yang sam ke badung ban pentbet ildi hakal yang ka football pat ka ke bangin le apo kani ke senta kalong ba ki player ki bawan practice na kani ka academy ni ka club kani practice by Shillong te unu no player ba piang bakar ko milakai nglabanong tau skilled and talented player ka Stadium FC Bangalo kan shimyaki manilai kai Bangalo klamdon kano no gaching sio pat kadi kanihi ka ba ngaru ngatranga gaching em ngonga namal ba ngasotho ba lada kamdon ka academy lani kata ka shlam ai ching hi kai ngangit ba ki player jong kin position no namal ba kumbalong himenta ba boni ki player ki batbet ki ba ka chala jong ka penmi gede nanong kedong but kidong don shibun ki ban sami hakisnan ki banangwan ladang idon kata ka shlam ai ching hi kai lene kata ka academy ka bala asyaban train ki ka bala asyaban ai ki kata ka ching hi kai ka babyang but kampam kene ka Stadium FC Bangalo Shillong senta ke ban supply kan salong kata ka lan bat ka kabuksian nak banta ki kena jong ne ke cela ke jongi kam tam ki kena ki wan nak yang kesem ke baduk ban pentbet iradi ban pen i kata kasap ke bakidon